Kila dan sibun ki jingkylli ki bapila tho syanga ka bapila keli se phang ka Jingpynbaptist. Hato ka Jingpynbaptist ka dai da ka basyu synreit ne da ka basyu pynngam. Ha ka banang kong tongin ya pet ya ka jingmut jong ka kentin Pynbaptist lane baptism. Ka jingmut ka basya jong ka Jingpynbaptist ka mut ban pynngam. Bat ka kentin pynngam ka ya perbha bak lebak na ka kentin synreit. Ngimlap setia balatho ka Bible se phang ka jing synreit na kli ne na kupar baka day ka Jingpynbaptist. Habaro sa ki gospel ka tin ublay ka Christian ya ka Jingpynbaptist da ka basyu pynngam. Ha Matthias kalanang ka balay ka dekat ka bakatwe ka yato ingi ba uya anis Pynbaptist hawa Jordan da ka basyu pynngam. Bat day na kanay ka juk ka wa Jordan ba u Jisu ula siya Pynbaptist da ka ba pynngam. Kum kinong bud u Jisu ni day ban bud ya ka ka ba u Jisu ula lakot yang ki Kristen day namar bangi day kinong bud jang u Jisu kabamut ngin le ya ka ba u Jisu ula hakikam ki apostol kalanong ka ba praga dekat ka ba arpusan hadu Sasebo kaya tu yangi bahdin ba uyunong ula pediang bat ngaj ya u Jisu ula sya Pynbaptist. U Philip ula angha uyunong bala ban Pynbaptist ya mela da ngaj da ka donut baro kumtangi yo iba ka Jingpynbaptist kamday setia na kabentaki badang kunlong ki bampat nang ban ngaj daladei nray ka Jingpynbaptist ka day na kabenta ula nay ka briw ki balanang ban priang bat ngaj ya u Jisu dala dehi omlang baki kmikik pa ne ki bahiying basen. Ka Jingpynbaptist ka day ka dak jong ka jingim batamay ha ka ba ngila tepno ya ki jinglong barim baro bat ngila mi pat kum ki briw ki batamay da ka bangi prashana hakmat ka perthai bangi lakut jingmut ban bud ya u Jisu batru ban im ka jingim ka batamay. U Jisu uang ha Nicodemus ha Yohanes lai ka lanong dekat ka basan lamda kapat ya ubrew na ka umbat na umansim unam yo ban lecha ka hima jang ublay. Ka jingmut jang kinekid kentien ki ba u Jisu ula kren kalong ba kumbangi dan kam ban sum ban penkhut ya kamen ni dan kam ban sat khut ya ka jingim ba kenjam man sim ru jongi. Ka Bible ka kren syai bha se phang ka Jingpynbaptist da ka basyu pynngam hakiwa kine kimdai setia ki banga kren hi ndai ki dai ki balatho na ka ktin ublay. Bat nganum pendram ya phi ki bamsiem Jingpynbaptist da ka basyu pynngam ka syong ha ka jingjit jongphi simat lada dan na pleng jongphi ki bakwa bantip company se phang ka Jingpynbaptist bat ban sya Pynbaptist nga pensloria phi ba phin pule bnia hi ya ka ktin jong ublay badru bandua ya ka jingyalam ka jong ublay. Nray ngimday pat ban klet ya ka way baka Jingpynbaptist klem ka jingpediang ya u Jisu ha ka donut badru klem ka jingkala ka bamut basisya kam don jingmut ruem.